Kakasi Students Union KSU Laban Circle hakajan mi jong arpulai trik rumpang. Kala yo ban bat no ya khatsan ngot ki bar jela. Ki badai ki Muslim ki basyong basa be an klem ki kot ki slai ki babyang. Bat klem ka jingtip ne ka jingmanjor jong ko dor bar shnong. Kaseng kala ong bagi ni ki kar Muslim ki wan syak ne ka jela. Ban tri bela bat ki sa haka we ki yeng wai ba ar kamra halaban. Kat kum ka jinglum jingtip na ka liang kaseng. Ya ka ni ka yeng wai la asha arngut ki beriu ki bamsham sa shu shani hai ki benai baladam. Bat ki ripat ki ai pating hai ki ni kat san ngun ban shong be an. Klem jingtip jung ki tra yeng na yo jingbit na ki bor penyat shnong. Kaseng ha ukur wo lingba usamla Shining Star Khan, General Secretary KSU Laban Circle, kala ong bakla kendang mardor ya ka ni ka yeng bat pen mi lut ya barok ki ni kat san ngut bawan buhai shnong be an. Bat pen pai no eki sha asam. Kaseng lingba ukur wo kawa ban pen kan mau biang sa shisien ya baro bakat kum ka jingalang bala syong da kaseng bat baro nyau tali ki dorbar shnong. Bakin thup hapo karyat laban dorbar pelun bat dorbar shnong lau sotun. Haringkat ka jingadon lang ki pulit jong ka thanat laban hakasan trik unai lur aja pesan. Kelashim ya ka rai ba om sha shu iki bar jela ban yo wa yeng hapo kini dorbar shnong. Klem da yo jingbit ba jingpen scam na ki dorbar shnong. Kaseng ka maham jor ba ki tra yeng ki deben buram ya ka rai bat kimbit ban le persha da ka ba ai wa ya ka yeng ka jongki sha ki bar jela. Lada lap nang ni syakmat ki tra yeng kin haban ba kli hi ya ka e ka ban saja lada ki dangyai a yeng ya ki bar jela hapo uput usam jong ki pradri ki dorbar shnong. अब जर्मन क्लास उसका पास हाँ जर्मन